U Myntri Rangbah ka jylla Meghalaya, u Conrad Kongkal Sangma, u la ïathuh ba ka sorkar jylla ka la mynjur ban ai jaka 50 akar ha Mawkhanu ha ka New Shillong Township sha ka Saint Xavier's University ba kan seng ïa ka jaka pule. U la ong ba ka sorkar jylla ka la ïoh pdiang ïa ka shithi na ki bor pynïaid jong ka Saint Xavier's ba ki donkam 100 akar ka jaka ban tei ïa ka skul bah. Hynrei hadien ka jingïakren bad ka jingïatai kaba sani, la mynjur ban ai 50 akar ka jaka ha ka dor kaba 1 lak tyngka ha ka 1 hektar. U la ong ba ka sorkar ka la shim khia ïa kane ka dei halor ka nongrim ba ka Saint Xavier's ka dei ka jaka pule kaba la pawnam bha bad ka long ruh kum ka jingkynshew na ka bynta ka bha ka miat jong ki samla bad ki pateng ban dang wan. As you're aware, a few years back we had passed the act to establish the Saint Xavier's University. And during the process, of course, there were a lot of discussions and negotiations that took place. And finally, we received a letter from Saint Xavier's authorities that they required 100 acres of land from the government to establish the Saint Xavier's University. And after detailed discussion, we have decided as a cabinet that we will be able to give 50 acres to Saint Xavier's in Mawkhanu at a rate of about 1 lakh rupees per hectare, which is at a very concessional rate. And of course, this is being done because Saint Xavier's is a premier institute. And this is an investment that we're making in our youth and in the future generation. Because by having institutes like the Saint Xavier's University coming in, which is a brand known all over the country and the world, we are very positive that it will have a very huge impact, especially on higher technical education and the different opportunities that it will have for our youth. And this goes in line with our commitment towards education and our vision to take the overall education sector to greater heights and also to provide better opportunities for our youth of our state and the region as a whole.